Em ye uduma haot ye kajing im. Em ye uduma haot ye kajing im. Kadai kasur bami naki kena skul baper jong konong ba shillong. Kadba kidang yait procession haki jaka baper jong konong ba mentak step u jemang kat pratarit. Kani kajing procession jongki kalongkum kawai kadaw ban roke ya ka wall no toba kode. Kabanlong la lai poit rik u jemang. Badru ban pen kan mau ye kinong di duma bat kijing di pen boait. Bakim day bandi kita kimar hajan ki school ne ki jaka ai jing hikai kumala patha dak sarkar Bun naki kena school kila lek shimru da ka signature campaign hakane ka step ban pen kan mawi ka sarkar ban shim kia ya kido ke bele bi ain ya ka hukum pemakahi kala penmi